India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Tylli ki jylla kiba rit ha ka ri India kaba ïeit ka jong ngi. Sngewlehraiñ ko ki paidbah, ka lieng ka jylla ka jong ngi ha ka por ba ka sdang ïa ka jingïaid lynti ka don lut ïa kiei kiei kiba kordor. Kynmaw ko ki paidbah, ka sorbah Shillong lane kata ka jylla Meghalaya ka la long hapoh ka jingsynshar jong ka sorkar Assam. Bad ha ka por ba ka sorkar Assam ka synshar, ka la pynlong ïa ka sor Shillong ban long ka nongbah jong ka jylla Assam baroh kawei. Bad namar ba ka lei ka sor, ka nongbah, ka la pynbit pynbiang lut na dong sha dong. Haduh mynta ngi don ïa ka secretariat, ngi la don ïa ka ïing dorbar thawaiñ, ngi don ïa ki office treikam bapher bapher kiba heh, kita ki head office jong ki tnat treikam bapher bapher jong naduh ka por jylla Assam bad haduh mynta. O ki paidbah, ngi la don lut. Ngi dei ka jylla kaba U Blei u la kyrkhu shikatdei, la ka long ha ka liang jong ka mariang sawdong sawkun, la ka long ha ka jingsboh jong ka khyndew, la ka long ha ka mar ki mar hapoh ka khyndew. Ngi don ïa ki mar khyndew kiba kordor, ki mar khyndew kiba rem dor ko ki paidbah. Phai sha ka jaitbynriew, ngi long ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei, ka jaitbynriew tip kur tip kha, o ka jaitbynriew kaba tip ïa ka akor ka burom. Ngi la ïaid kumta kata ka jhat, o kaba iphuh iphieng. Ha por ba ngi mih nangtei na ka 20 tarik u bnai banyngkong 1972. Kaei kaba jia ïa kata ka jhat, katba ka nang ïaid ka nang ïaid, ka nang ngam ka nang ngam, bad ngi poi sha trai duh. Bad kaei ka daw ka long paidbah, ka daw ka long ba kita ki nongïalam da kaba burom ïa kita ki nongïalam jong ka jylla ka jong ngi ki por kiba leit noh, kim shym don ïa ka jingi jngai. Bad haba ym don ka jingi jngai, ong u riewstad, ka ri bad ka jaitbynriew kan sa shu jah rngai. Ka ri bad ka jaitbynriew kaba ym don ka jingi jngai kan sa shu jah rngai. Dei namar kata ka daw kaba la pynlong ïa ngi ki nongïalam, ki riew rangbah jong ka party. Hapoh ka jingïalam jong u rangbah, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, iba don mynta hapoh Rongshken, iba nga ngeit bun hapdeng jong phi phi la kwah ban ïohsngew ïa i, ban ïohi ïa i. Bad ha kajuh ka por ruh don shibun hangtei Rongshken kiba lah ban kylli i Bah Ardent shano i Doctor Ricky. Ong ngi kwah ruh ban ïohi i Doctor Ricky. Te hynrei to paidbah pdiang ïa kane, nga don ha khmat jong phi mynta, i Bah Ardent i don shatei. Te kaba nga kwah ban ong ka long, ngi ïa shong ïa pyrkhat, balei ba ka jylla jong ngi ka hiar katne katne, balei ba ka jylla jong ngi ka la ngam, balei ba ka jaitbynriew jong ngi ka la ngam. Haba kren jong ka jingngam jong ka jaitbynriew, nga kwah ban kren ïa kane. To tip ko ki paidbah ba ka jylla ka jong ngi ka bat ïa ka kyrdan kaba nyngkong ha kaba ïadei bad ki longïing longsem. Ki longïing longsem balei? Ki longïing longsem kiba pait kiba pra. 41 na ka 100 jong ki longïing longsem ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, ki dei ki longïing longsem kiba ka kynthei ka ban shimti ïa ka kam ka jong u rangbah. 41 na ka 100 jong ki longïing longsem ha kane ka jylla kaba ïeit jong ngi, ki dei ki longïing longsem kiba ka kynthei ka ban shimti ka kam ka jong u rangbah. Ki don shibun ki daw. Ngin ym kren ïa ki daw jong ka jingkhlad noh jong ka kpa jong ka ïing. Hynrei ki don sa kiwei pat ki daw kaba pynlong ïa ki longïing longsem ka jong ngi, kaba ka kynthei ka ban shimti ka kam kum u rangbah. Lada don hapdeng jong phi hangne ki longkmie kiba hap ban shim ïa ka lyngkor ruh jong u longkpa, phi sngewthuh, o katno ka long kaba khia, katno ka lyngkor kaba khia ïa ka ban pynbit pynbiang ïa ka jingdonkam jong ki khun ha ka liang ka pule puthi, ban pynbit pynbiang ïa ki khun ha ka liang jong ka koit ka khiah, ka bam ka dih, ka kup ka sem, ka leit ka wan. O kam long kaba suk ko ki paidbah ha ka pyrthei kaba hiran kat kane mynta. Ko ki paidbah, ngi bat ïa ka kyrdan banyngkong, 41 na ka 100. Bad ha kita ki 41 na ka 100 jong ki longïing, ki shong ki sah haduh 42 na ka 100 jong ki paid nongshong shnong ha kane ka jylla ka jong ngi.